Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Haka pratrik unai luar arajar arpo, kaseng Nyautra People's Federation, kalami syakmat penpaw kejing persyak kapajur, halor kejing temu jeng sorkar Meghalaya Democratic Alliance, banwanra ya kalinti rel hakini kejela, kamtam ya kirel kit nonglej nongwan. Dakawai kesur, ban kersyan hakajuk kapor, ban persyak ru hakajuk kapor, namar ba nakaliang jungi keseng, ni persyak ya kejing penpoi lintirel, jong ka sorkar kami kumjuk ka sorkar Meghalaya hapo uput usam, jong ka state Meghalaya jungi. Nakaliang ke HPF, ni kerpat ya ka sorkar, syuaba banwanra ya kalintiral hapo jong kajela Meghalaya kin smobaha ban pentrikam ya baro ki mat lani kita ki lat jingeda namanta ka jingeda namanta ki trairi traimulok kumbelong mentangi yui ka sorkar Meghalaya ka bun hakai ki an hanrei ka klem la pentrikam hok ya kita kendon an tinggi kuat syuaba ka sorkar kan wanra ya kan nikaman kala dai ban pentrikam syua ya kilat kilenti ban ai ka jingeda ka bapaka yangi ki trairi traimulong tinggi tip ba lada kan nika lentrel kawan ni smutu ba ka jingta ya ka riba ka jai benriau kan isir khai nang ni syakman tinggi nakaliang ka HPF ni penpau ka jing persyak ka bejor ha kan nika por ka pemerintah baswa ban pentrai ya kan nika lentirel nadu ki rel kit marbam mat kum juru ya ki rel kit brio bakadai ban pentrikam syua ki mat ki bala ban jada yangi ki trairi traimulok kita ki mat ki baka sorkar hi ngitep kalabun hakaya ki mat bala ban jada namarman ki por ki jing yakhi ni syai dawa ya ka banjada long ya kita kimat banjada ya kari ba kajai benrio kumbolong menta nadu ke inflock mo kumbangi lai tip ka entry and exit point hakite ki por ngilai long shit reham bantrei tingila hadu menta kampat syam la seiso tinga semua pakani ka jing bom shim khia na kaliang ka sorkar halor kanika entry and exit point ka inflock ngai ka nang yekio ka nang mi kisngi ki por tinga semua pa pentri kam syuai kita kimat ki ba kala de ban kular te hadin katangin sa ya keren bat ini perkhat pat daki wei kilat kilenti namanta ka dikalintiral namar kumbolong menta ka nakaliang ka sorka ka temu bunra lembaki development ho nyitep ki development baro nginam la ban lai tang balong syua ban perkhat ki development hapo jong ka jela ka jungi perkhat ru kadon ke jingta halor kanika lentiral te kumbangi i menta kat ba ka dikalintiral kamdon ru kibriu lembaki trok kila ban rong sepok ka jela ka jungi namar balai ba omdon ya kita ki check point mo kung ki entry na exit ki bala ban check ban te lakam ya ki inflock apo ka jela ka jungi tedei halor kata nakaliang jungi ke SPF ka wei ka ju ka surnieng ban persya ya ka lentiral bat ha ka ju ka por ni weru ya baro ki seng bhalang bangin ya teli ka wei na banta ban wara ya ka jingsingan ha ka ri ba ka jai ban riu ha ka bidai ban yada ya ka jingrung kerthap jong ki brio ki banabar kumbalong menta ni i ki jingsat nyon pen yang ini trairi kalau nangya jel ya jelai tengah kawer ya ki bangin jesnok tilang tang kawai kesur ngilaban penurlong ya kijing dawa kijungi kajing kita kalong ba kumbelong menta ki ong ba kedakawan kelintiral namar kajing kita kalong baro ki brio kinwan te kumbelong menta ngi ba hapo kaserka hapo kajela jungi kampat don ki an ki bala ban te perking ki brio ki banaba kalong lait lut ba hadu kata-kata tinggi kuat ban pentrikam syua hadin kata sawan rai ketai ya kalintiral namar kumbomo kin ong ban wanra syua ban piang kumbaka UDP menen kala pen pau baleng ba i sekretari badan buram ba jimna mai tho ba i ong ba yin piang tang ya ta kalintiral tat hadu khana para ngasmo ban ong manakaliang jungi kelong ba pentrikam syua ki an bala mante lakam sawra ya kata kalintiral namar kajing kita ngani thu pi kelong kajing kita ha kalintiral kelong ba menta ka jingwan jong kini kitrok ru kiwan kit ki brio ki banabar tingin namla bante lakam lada kawan kan kalintiral tat hadu khana pararu namar ka jela ka jongi ka don bun ki dispute area
te kinwan hang te kitang balai rung khri ang te kin rung leng baki we kipat kilat syak pok kajela ka jungi ngasu kota ka we ka babu jing mai ni tadi kata ka ni persya ka bujur ki anyi ki long mo kumba baro syak ta kani ka entry na exit point kadi ka we ka bala banyada ha ka rung kami jong ki breu te nang ta ki don saki an ru hapok jong ka sarkar na di ka work permit tengah i bakani ko work permit ka klem trikam i te ki breu ndala rung sapok ka jela ka jungi ki yo ban traimon haman lagi snat mo jong ka state ka jungi te kani ka sarkar ka don ya ka labor mo jong ka department labor han ka klem pentrikam te ki snat jong ka tengah semua pun ong pentrikam shoy kita bapila ban tep baka jing jele jong ki breu ki banabar na ka ekil kilat klen tikiwan tingi i kumba hakini ki pol ba dap ni i lang baki trok ru kiwan ki breu te kirung seni ka sarkar tu boy bakal arung hapok ka jela ka jungi ka ai ru wat yakini ki mo ki epic ki pensisya lang baki epic te kan dikin gede ko wei ka ba kta bhai ka riba ka jat benri ko jungi te la dala ban petrikam ko wei nadu ka rung kami ka jungi nang ta petrikam halor kan ka jing tre jing kita ka jungi habaki wan nang ni om dei ta ka tre ka kta nang ta wat ka teding license ru ngai i bakal along lumur ka kom le te ngai i bakai ka jing itu ku apreng ka district council bar ka sarkar ka state kadon ka jing itu ku tengi teng paka district council kan yele kat bala ban te la kamru kanom la tengah semua bayar ka sarkar ngadawa ba ka dei ban petrikam syuai ki tu barok ki an ki badon haka hadin kata ni sayo ki jing singai te kumbolong mentangi 4 yok jing singai ye ya ka LP ni dadu bas dangi yang haka ju kanong rem bangin dawa te tat hadu mentaru ka sarkar hadu mau ka sarkar Meghalaya kalale ngitip hakati ki pol kilala ban pas hanre ngi kwa ba ka sarkar ka dei ban budien syusyu namar ka ILP de ka wei ka lat kalenti ban yada yang ni ho haki pol ba lek don ki ba pen suthu bakla ba dawan ka ILP ka jela jungi kan her hakayo ka kot hanre ngan ong ladangi ngi kwa ya kayo nong marmar ka jiduk nong ka don ka bakrau tengah semua pun ong ya haka bidai ba ka ILP ngiru ngilong ba ka sarkar ka dei ban budien marmar kam dei ban syule ka sting kum ni kan tat aduk menta kala jan kot siteng senam kam ngimpat yo ka report AA ru am halor katei long ngim yo ka positive thinking mo te ngi kwa ya ka sarkar bahkan budien sya central government ba ngin yo ru halor katei ladang ila ban yo ya ka ILP ngas semua kala dei ka wei ka jing bentoi yang ngiru na kaliang jungi hi mentang ila don ka jing perkhan te kani ka jing persya ka jungi benta ka singi namar ngin salum ya ka general jongki anokit kam baro ka jela ka he ka baro kan ka henyo trap ka jungi am ka rihasi anjan tiamo ngin salum lang ya baro bangin dakawi ka sur ngin yeng ban persya la ka long hakan no kan tiru bat ni weru ya baro ki pat ba ban pensung thu ya ki halor ka jing kita jong kan kelintiral namar ba ban suwan ra kamlong ka long ka basuk ya ka sarkar ban wanra namar ki wanra halor ka lenti jong ka development tingin balingan si ong ipi law shwa bangin ya kalen tiral namar hangni ka sarkar kalawan the ya bapun ki development ling baki development ngin pait nadu ki MIDC profit kadai jong briu banabar pin pait ha ki industri sparo ha ki no construction ka development kadai briu banabar tinggal semua bangi ki try ri ngim yo ai te dei halor kata kan